Kubelai shibuni pi barok ki parlok ki bijupet yakini ki channel na kapor shakapor. Hakani ka video idan banwan ra IP ya kani ka post kabalaj kabadai jong ka block resource person institutional building and capacity building ki bala ban apply male and female. Bat ka posting jong ka kandai hapo umling blog. Ling ba kani ka MSRLS tekino kino ki bukwa ban apply na kabenta kani ka post kerdan pulih kedai tang class 12 pass. Dia kena ke video ngin page ya kena ke advertisement komba kalong tekino kino ki kwa ban apply sungguh ban page haduk ban dekut kenang ban tiap kum kino ki judge candidate ki bala ban apply ya kena ke post te hang ne la airu bat ka payment norms te sungguh ban page ya kena ke video kenang ban tiap kan no pinyo ya ke salary ya ke bai dei bat kena ke post te ki bidang thamai kena ke channel sungguh ban subscribe kenang ban pinyo ki jing tiap ki be dei bat ki kam ki balai apo ki district Baper ki berana apo jong ka Meghalaya. Ka office jong ka block development officer under Umling CNRD block ka khad application na ka benta kene ka post block resource person BRP ka institutional building and capacity building ka kerteng jong ka post kadai block resource person number of posts done tang kawai kerdan pulih peran kam pidai ban pendaptang ya ka kelas 12 pass ringkat bat ka computer application knowledge ka experience pidai bendan ndre wadu khat ar benai ka working experience or engage lane ka bai dei bat ki SHG ki self help group bat ka VO ka baar priority first priority will be given to SHG members te kiba khamjit hi kiba kham prefer hi kiba kham kwa kilong kidai ben long ki candidate na ki na kane ka SHG members te kane kidai kalat bat ka kabu na ka benta ki candidate ki badan hapo jong ka SHG ba pian apply ya kane ka post block resource person kedan pulih tang class 12 pass a place of posting kandai ha umling blog ini pat kidai ki badan kam ki information basic computer knowledge like Microsoft Excel, Words, MS PowerPoint, etc. Kidai ki badan kambahan na kebenta kene ke post kelas date ban apply kedai arpo Julai hajar pendeu during office hours kanam dan keti EDA na kebenta ki candidate ki ban attention kene ke interview karu ban apply kedai offline te pilak ban submit ya ki application ki jong pi hapo ka office jong NRLM BMMU Umling NCRD block office barok ki dokumen Xerox bat pidai ban self attested ya ki dokumen ki jong pi bat dakan mauru ban ya ka CV lene ka bayar data ki jong pi ringkat bat ke standard form hak par ban pilih submit ya ki dokumen ki jong pi kaban drew ke submit ke arpo adu saupusnam kiwei ki community pila ban apply ya kani ke post video ban dan kam ban submit ya ke application ringkat bat ke educational certificate ka passport size photograph phone number bat email address jongpi ka remuneration lani ka salary ka long kumni kawan kong hapo jong ka training haka shisngi pinyo 6,000 tingkah ke shisngi training given half day na kabenda ke training abatang sting kedai sanspa tingkah nangta kiwei pede kum ka grading meeting awareness lani ginu gijai program pinyo praspa shisngi preparing reports apo ban prepare ki reports apo jong blog or district pinyo sanspa akshibnai bat na ka benta ka DEDE lane ka transportation kin penbiang napo jong kane ka office kat kum ka jingjingai jong kataka snong lane kat kum ka jingjingai jong kataka jaka ka ba piha banle na ka benta ki jingte ba kambanya phila ban kontak ya BPM lane yaw CC jongka umling BMMU tegino kino ki bukwa ban apply itu ki candidate ki badan apo jongka self help group lane ki self help group members lane ki VOs pila ban apply ya kaneka block resource person
kene ke video ngidan ban wan ra IP ta kene ki jing pentem ku belai shbon